ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka office jong ka Deputy Commissioner ka Ribhoy District harengkat ka jinga trailang bat ka Nongpo Town Committee hagalai trik ubnai naiwing arajar arpuway kala penlong ya ka program halor ka phang Ways to Art exhibition kum shibenta ban rakhi ya ka jingdap hanyo pusan snem ka jinyo lai loy kari India lingba ka Swachh Bharat Mission Urban ka baye dairu kat kum ka azadi ka Amrit Mahotsav badru kum shibenta jong ka jing rakhi ya ka jingyai lenti ka basan posnem ka jinyo jilla Bapura jong ka Meghalaya. Hagani ka sngi ka Deputy Commissioner jong ka Ribhoy District ka Kong Rosita M. Kurba kalalong kum ka Kongsan ha ka baledon langru Project Director jong ka DRDA Ribhoy uba BJ Kharshandi uba MB Tongper u Additional Deputy Commissioner ka Ribhoy District kidkhot jong ka Nongpo Town Committee lemmat ki khna puli ne ki school bapher Shwaban penkot ye ka jingyalang la samru ye ki khosnam sheki nongjob ha ki jingya kopshna ye ki tiar ki bamlar kamshu ha ka ba ye ka kerdan ka beningkong bat balai la yo ra da ka St Paul's Higher Secondary School kat ba ye ka kerdan maar la yo ra da ka Alpha English Higher Secondary School and e-waste, electronic waste. We make this model showing the human organ. The message which this model conveys is that we are no different than any machine, how the machine works. Our organs work just like machines. We need energy to supply it. And yeah, it took me about 8 hours creating this one. Kapangyo haka akui tarik jong kelang kot haunusna arja arwa umanwan tegaleru kasi kapangyo manpenlong yakani ka program haka mangin ai yaki kusam ki kopet halor ki program di mangilayo manpenlong kung shibenta jong kani ka program kamangi khot ka Swachh Bharat Mission Urban kapamud ka Swachh Bharat Mission hakiki hanson jong ka Ribhoy District. Create a day, but celebrate can jingdap sampo snap jong the state ka jong te hakabe day kene kung kilang shong kenang kitam jong ki kam bapher kani kapor dalam retrospect naman pe Keibang ilale ang kini isnem kia kilaya, but how come tam may terkungkan the key to the report along cleanliness and the GI coaching the suba. The mission about kani ka district jongi, but kita kilo ka district jongi kani ka main mo ka main kani ka gateway jong ka state. How about the gateway jong ka state? Ni pek kibir ki shin na ha ye ka district ka jani na do basda hadu ka ndakut parhadu na poi pat shiro ye district te habi de kane nga suliban kentu mo ye dinam shong kinam ketam shong ndai tam kane ka taon ka jani ndai kare chin treitam kumala ok ira pa shong na me di ba na ko ira pa shong jong ka no kran mo belai jing kran ne Bagani rekam jine lekui jine suba. Hamda shong han hakala ko komiti de shong hasin sinet joni. Nireban simpiai gani namal kajin koi de suba komot kaju sajin kran joni wei lang shong. Dia masuk mensi kat de habaya dan lang hangi ne yo amperkan namal borok di badan hangi participant badan hangi. All of you pidan ka benta hakaban penkuat pensubaya dari district joni. Tinggran ini nak penkuat habot, nak pot tahu kamtang habot urban area. Hai tu dia beri ba, bagi kong di badan kami. Kecil sidang kejampi. Niyo but ni snowfall kecil jaga kam. Nama hamni niat tang di beriu lajong mon dia dan kuhasnong katau bayar
tan ki nong shong jomi ndre ene kanong le ti ya pai ba ko ba ha tingi ai ku le ye ye generation jomi ba ha ju opor kami ka ni de ban bu ka thong ya la de bagi nang la ndre kham ha kham jani